Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar, TSS Road, Shillong, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redigo ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ki arngut ki nongïalam barim jong ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement na West Khasi Hills District, kiba kynthup ïa u Bah Bobby Basaiawmoit bad u Bah Hamar Lyngkhoi, hadien ba ki la mih noh na kane ka seng, ki la thaw noh ïa ka seng kaba thymmai ïa kaba la tip kum ka Federation of Western People. Ïa ka jingïalang la pynlong hapoh ka hall jong ka Mecofed ha Nongstoiñ, ha kaba la ïadon lang ruh u Pastor S Warjri uba long kum u kongsan, u President jong ka MCTODA, u Bah M Marngar kum u symbud kongsan, bad kiwei kiwei. Ha kane ka jingïalang la jied ïa u Bah Hamar Lyngkhoi kum u President, u Bah Sainskem Pariong bad u Bah Bestar Sohlamar kum ki Vice President, u Bah Bobby Basaiawmoit kum u General Secretary, lem bad kiwei pat ki nongkitkam jong ka seng. Ïa ki nongkitkam bad ïa ki dkhot jong kane ka seng la pynskhem da u kongsan u Pastor S Warjri, bad la pyllait ruh ïa ka jingrwai jong ka seng. Phi kiba seng ïa kane ka seng, phin sngewthuh kham bha ïa kata, ba to ai ba kane ka jingseng jong phi ïa kane ka seng kam long ka seng rong biria, kumba ïa ka basa ngi, tang lai sngi ruh kan kut, kan seng noh. Hynrei nga ngeit skhem ba phi kum kita ki para kiba long ruh hynmen ki jong nga, kiba la don ruh experience ban ïaid ïa kane ka seng balang, ba phi ban shakri ïa u paidbah, sngewbha da kynmaw ba ym don mano mano ban ong ïa phi to mih ban shakri ïa u paidbah. Dei ka mon ka jong phi. Te kynmaw, lada phi leh ka kam bakla, ka long kumba phi diktat ïa ki paidbah jong ka thaiñ bad ïa ki paidbah jong ka ri kiba long kawei. Te na ka liang ka jong nga nga sngewbha ba bun na ba ngi ki nongïalam lane ki seng balang ngi fail, ngi khlem poi sha ka thong, namar ki ong ha ka ktien phareng, practice what you preach. Hynrei bun na ka liang jong ngi ngim leh. Ha ka ktien Khasi ki ong ba, phi kren, to leh. Mo, kumba ong mo, lum leh mo, Tirot Sing, Wycliffe, Hanlonglai, kita ter ter, ngi ïa ter. Hynrei teng teng ka pynlong ngi ïa ki kam ngi leh, ngi shu shim kabu ïa ki riewkhraw jong ngi. Tirot Sing kumta, Tirot Sing u long kumta, Wycliffe u long kumta, ki kam jong ngi pat da kumpong, ki kam jong ngi pat ki poi ban sha lehrain. Ngi sngewbha ba ki seng balang ba ki khot ïa nga da ka dei ba ki poi sha ki ba ki seng ki seng. Ka dei ka mynsiem u Khrist uba nud jong ngi. Uba ka khuid uba nud ka jong, ka khuid ka jingong ka jong. Ka dei ka khuid mynsiem uba pynskhem ïa ngi, ngi sngewbha ka dei ka khuid mynsiem. Ki ïeng ban ong ngi ïa dai ka jaitbynriew ka jong ngi. Kawei pa kawei ka jaitbynriew ka pyrthei ka dei kaba U Blei u buh u thaw u thaw. Bad ka dei ka kamram jong ki nongïalam jong kawei pa kawei ka jaitbynriew ki pynleh pynsan ïa ka. Ka dei ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka jaka, kumno ngi ai jingkheiñ, kumno jong ki nongïalam ba ngi ai. Kumno ngi ai jingkheiñ. U Blei u ong thaw Khasi u ong thaw, ki jaitbynriew Khasi ka jaka. Dei ba thaw U Blei, ba thaw ki jaitbynriew Khasi, ki jaitbynriew Negro, ki jaitbynriew burom ki jong Khasi ki jong. Burom ki jong, burom ki jong, ki thaw ka burom ki jong. Ki kum ka seng Federation of Western People, ka shna ïa ki suri jong ki ha ka sngi. Bad hashwa ban seng ïa ka seng, ki don ka blueprint jong ki. Ngi seng ka ban seng ba ki don ka blueprint. WKSU, KSU, KSYC, ki seng ba ki don ki blueprint. Ngi seng ka blueprint jong ki ko ïa to. Ban ïa ta ïa ka jaitbynriew, ban kyntiew ïa ka jaitbynriew. Bun ki kong seng ba, ïa ki jingïa ïa ka jingïa. Ngi shu kata. Seng ba ngi bna ngi jingïa. Oi ngi bna ngi jingïa. Ngi bna ngi jingïa. Ngi bna ngi jingïa. Ngi bna ngi jingïa ngi. Dei ka por ki prospect. Ki bna ki prospect ngi jingïa ngi jingïa. Ako ngi jingïa ngi jingïa. Atu ngi jingïa ngi jingïa. Dei ïa ka shisha. Ki ma ba ki bna ngi jingïa. Ki kong ba. Ba kong ba. Ba ki issue. Issue shisha. sngewbha. Issue jia sngewbha ïa ka bor ba high time ïa ka bor ba bor ba ka ngi kum ki nongïalam. Ïa ba jia ïa ka. Kane ka jingkren jong nga ka bor jong ka jingkren ïa ka. Kane ka jingkren jong nga ka dei sha ba ngi ka seng ka Federation of Western People. Ka dei sha ba ngi don ïa ki, ngi kwah ban shna ïa ki image jong ngi ban poi sha political career. Ba don ban shna ïa ki image jong ka seng ba ngi poi political career. Nga don ïa kita. Nga la poi ïa ka assembly issue jong ka poi ban shna ïa ki image. President Bah Amal Ingkoi, Vice President Bah Sainskem Pariong, Bah Tasiar Solana, Chief Organizer Bah Saibonang Ryntia, nga ruh da ka jingtip briew U Blei, nga kular skhem, nga kular ruh ba ngan ngeit. Ka jong nga, kaba la shim mynta ka sngi, 9 tarik. Ong ki ïa thymmai haba ngi sdang ïa kane ka kam, ngi ban sdang na la rympei. Te ngi hadien ba ngi la ïa pyrkhat bha, la ïa pyrkhat sani bha, ngi ong em. Ngin seng eh noh shuwa na kiwei ki seng. Ba ïa ngin ïa form noh shuwa tang da ka seng kaba dei na ka dong bad ka thaiñ la jong. Khnang ba ngin lah ban kyntiew shuwa ïa ka dong bad ka thaiñ. Te ngin lah ban sdang na la ïing, te ngin sa peit pat kan shabar. Te hooid ki don ki issue kiba ktah pat ïa ka jaitbynriew, ïa ka ri baroh kawei. Te kum kita ki issue ruh na ka liang jong ngi kan ym rang. Ngin ïaid beit shakhmat, ngin pyrshang. Te haba ïadei bad kata ka jingïit kam ïit jam khyndiat nga shu kwah ban burom. Ym dei tang ba ong ki kam ki jam ki ban lait hapoh ka kam sorkar lane government service kumba ong. Ym dei tang kita, hynrei ki company kiba ju smat ban wan ban buh company sha kine ki dong bad ki thaiñ jong ngi. Balei te kim ju ïoh kam ïoh jam ki khynnah jong ngi? Balei te ka sorkar kam ïakren noh shi syndon ïa ki, kam buh noh shi syndon da ki aiñ, da ki kyndon aiñ ba da kumno kumno 80% ki dei ban long beit da ki local. Ki dei ban thep beit ïa kita. Te kum ka seng hi ngi la shim ba nangne shakhmat ngin leit ban ïakren ïa ka sorkar ba kan thaw ïa ki kyndon aiñ kiba skhem ba nangne shakhmat wat la ki dei ki company, wat la ki dei kino kino ki kynja kynhun kiba wan ban thaw ïa kino kino ki ban ai kam ai jam, kaba nyngkong eh ki dei ban refer shuwa ïa ki briew la jong. Bad ngi na ka liang jong ka seng FWP pat ngi kwah hi ba lada ka dei hapoh West, ki khynnah jong ka West ki dei ban ïoh shuwa ïa ka kam, ïa ka hok ka jong ki. Ka jingmih ka jong ngi kum ki nongïalam na ka seng HNM kam don kano kano ka daw ïa ba ngin ïa pynshni lane daw kyrpang ïa ngi. Hynrei haba ngi ïohi ba ngi peit ïa ka dong ka thaiñ khamtam ïa ka West Khasi District, ngim pat da ïohi than ïa kita ki issue kiba ki paidbah ki mad ki jingeh ba kan jop. Te dei halor kane ka nongrim ba ngi kwah ïa ka ban seng ïa kane ka seng thymmai ba ngin trei thik shuwa beit tang na bynta ki paradoh parasnam kiba don hapoh jong West Khasi District. President jong HNM ha katu ka por nga ïohi lyngba ki social media kiba la kynnoh ba na ka liang jong nga kum president ngi la ïoh ïa katu ka pisa kaba 40 lak na kitei ki coke factory. Hynrei hadien nangta ba nalor na ka liang jong ka seng HNM ha katu ka por ka la suspend ïa nga khlem buh por. Ha. Te hynrei nga ka pynlong pat ïa nga ba balei ka ong ïa nga ba suspend ïa phi khlem buh por. Hynrei tang hadien shi taïew ki la pyllait ïa suspend ïa nga. Te nga tharai dei namar ba kim lap daw ei ei ïa kaba nga la don lynti ha ban shim ïa kita ki pisa na kita ki coke factory. Issue kiba ngi ïohi khamtam ha West Khasi District, ki bun kiba ki samla jong ka dong ka thaiñ ki kyrduh kam. Shibun ki vacancy post ki don. Hynrei ngim pat tip namar ngim pat ïaid ïa ka kam shano ki jah ki. Te nangne shakhmat na ka liang jong ka seng ngin trei shitom ban wad bniah ban wad jingtip shano kine ki vacancy ki don bad balei kim thung kam thung jam ïa ki samla jong ka thaiñ.